pyrshang ïa ka shap jong u Prah. Ngin ïa pyrta eh daw, ngin ïa pyrta eh rngiew ïa ka shap ka jong u Prah. Bad u Prah un peh shisha ïa ka jingduk, un peh ïa ka bamsap, un peh ïa ka jingleh shiliang khmat, un peh ïa ka jingleh bor baroh na kane ka jylla jong ngi. Hiar lang baroh shane, ngin ïoh ban ïa pyrta. Kitei kiba shong shatei ruh ale lang shane, ngin ïa don bynta lang ha kane ka jingpyrta, khnang ba ka sur kaba jam kan sawa nangne napoh Mawkriah. Bad kane ka lyer na Mawkriah kan beh baroh ka Mylliem constituency, kan beh ïa ka Mawphlang constituency, Mawsynram constituency, kan ai mynsiem, kan ai bor ïa kiwei pat ki constituency, khnang ba ngi ïoh ban rah kane ka por ban ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! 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 Bun kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ap lang khyndiat ba i chairman ngin ïoh ban pynwai ïa ka jingïalang ha ka rukom kaba itynnad. Ba nga khlaiñ, ba ngi khlaiñ ka la ñiad sha Mylliem. Ym don jingartatien. Ha ka MLA ngi rem tang 38 vote. Dei namar kata ka daw phi i ba kine ki nongïalam hapoh Mylliem constituency, ha ka jaka ba kin kren ïa ka mat kaei ka jingthmu ka jong ki, khamtam ki nongïalam ha ka seng Congress, nga peit naduh MLA, ngam tip ki la bakla ka rukom pyrkhat ne, bakla ka lynti pyrkhat ne. Ki la shu kyrwit beit tang ïa ka ban. Ym kren shuh ïa kaei kaei. Ba ka ai ka thok, kam dei ba thok ïa la dep ban pynshai. Mai ai i khuh shuwa. Kam dei ba thok, ka don ka jingbakla ha kata ka rukom pyndap jong kita kiba dei ban leh ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi don ban ong, ka politics ka jong ngi ka ïapher na ka politics jong kiwei. Ngi ong ba ngi wanrah ïa kata ka politics kaba thymmai, ka synshar ka khadar kaba thymmai. Kaba ngi wanrah ïa ka nongrim Blei ïa kata ka synshar ka khadar ka jong ngi. Kaba mut ka thok ka shukor kam don jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Ka pynthame paidbah kam don jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka bamsap bampong kam don jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynlong ïa ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Bad kumba ka long, haba nga leit kylleng kylleng ha kane ka jingïalap election bad pynsngewthuh ïa ki paidbah, kumba ngi ju leh, ngi leit ngi pynshai ïa ki paidbah, ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar. Namar ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim dei kita ki nongïalam kiba kwah ban im bad ban ïap ha ka bor. Hynrei ngi tip ba kan sa poi ka por ba ngin hap ban shongthait noh na kane ka kam. Bad ngi tip ha kawei ka sngi ngin hap ban ïeh noh ïa kane ka pyrthei. Ngi kwah ba u paidbah un ïoh ïa ka jingsngewthuh kaba shai ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar, ha kaba ïadei bad ka bynta kaba u paidbah u don ha ka synshar ka khadar. Bad kata kan hiar pateng ha ki khun ki kti bad ha ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin long kiba stad, kiba shemphang ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. U sngewtynnat haba nga poi sha Jaintia Hills, kita ki nongïalam NPP kiba la long ruh ki MDC, kiba dang bat ruh ïa ka bor, ki ong ka la trei ka jinghikai u Prah mynta sha Jaintia. Dang ha kano ka rukom ka trei kata ka jinghikai u Prah? Te phi, barabor phi, kum kine ki por Christmas, ki por New Year, da dei lei ba la jan ka election te, nga la lut kumno kumno 20 30 lak tyngka. Namar ba wan pan bai Christmas, pan bai New Year ki paidbah. Mynta tang 1 lak duna ruh ngam pat lut. Ym don shuh no wan pan bai Christmas, ym don shuh.